Apen pau ging sngongu yu blay ni ka sngi ha ka bang yo teng biang ban sam ni ka tin ka so blay ban ngai ko blay phi bang baro ba snap ro ka tin ka so blay ni ka sngi ai ko blay phi ka kerteng ka ju Jesus Christ na ka ban ta ki balong ka sin ka ban ingkong phi snap ka tin ka so blay la ni ka channel biang sngo bahai phi ha ka kerteng ju Jesus Christ na ko ban ko blay shibun ba phi kloi ban snap ka tin ka so blay leng ba ni ka channel pada ke bepuram ipi kerpan sngo bahasa subscribe lang yani ke channel na kabenta ki bompat siam na subscribe sngo bahasa subscribe but sngo baharu sa share yani ke program lengba ni ke channel siki prolog ke jongfi siki bahing ke jongfi siki ek pathoin ke jongfi sngo bahasa share yagani ke program siki wei ngit scam habakiru ki sngo kin mat ek jingker khung kin mat ek bor ke jong try kin mat ye kaching penthmai kaching imzuki habki osngoi ka khtien ka chok play amar dei tan ka khtien ka chok play hi ka pelongi bagi nang su thiet baru Jesus Christ makinang su thiet baru Jesus eng ini simben talang ban yarap lem ban share program chiki wei ho te na kwa barong kublai sibun bi kloi ban snap ini kaching kerpat jonga ba bi kloi ban subscribe ban kublai sibun ro bi kloi ban share ye ka channel chiki wei ro blend ker khui fi ani ka sngi tu ni pet ban ngai na ka khtien ka chok play ka pa angai scam ka long ka jing ka khui ni habni snap ni ka khtien ka chok play ni ka sngi lagi ni da ka bangi ni puli bat nga saphang ka jing yak tendo ka ban ning kong ning sap ka jong Petras bat Jisu hakani ka jing yak tendo ka ban ning kong ning sap ka jong Petras bat Jisu minyo i hang ni kumno Jisu yo i Petras bat kumno Jisu kren yo Petras bat kan long ka jika yang iru magani ka jing kendo ko baning kong ka jong Petras baru Jisu ka dei ka jing shamin sim ka ba Petras uma ha ka ba lapen kelas dan ka jing im jo habu yeshem o Jesus Christ baru Petras u yeshem yo Jisu dei ba u parau jong u Andrew dem u ken u balam yalau jong u parau jong u Petras shau Jesus Christ u Andrew ru u yeshem ningkong ning shap yo Jisu de hakajing yalap lani hakajing hikai ka bo yo sngo na Yohanes nong pen baptist de habo le yo sngo ya ka e ka bo yalap Yohanes nong pen baptist de hangta u Andrew sa ngai yo Jesus Christ sa itho bo Jesus Christ ulong mezia ulong Christ kan bahadin bo Andrew ulai tip ulamat yo Jisu ulawalam sayo parau ju Petras shau Jisu o Petras yeshem sayo Jisu pan kay kai yang ngiru kan longkum ni ya mangiru ngin job yaki bahinga sem ke jungi show try kumbo Andrew u job yala u para jungu man walam yala u jong para shau Jisu yang ngiru ngin walam yala ke jong ki men ki para ke jungi bahinga sem ke jungi shau Jesus Christ da ka ba hin pentikna ba ki bahinga sem ke jungi ke de ban klabamun kini ben shem yu Jesus Christ ko munong penim kini ben yo ega jing penim ke don ko jongki ke ben sim ko jongki knang ba anda kila late no na slan jo ko perfei kin boy shapning yen pintikna ba ki de khot jo ka ying ke jongi ki David ban boy shapning ke kumno kin boy shapning de ha ba ki kalabon bet ki shem yu Jesus Christ kin mat yu Jesus kin pring yu Jesus ha ke jing ko jongki ding I kumno Andrew job yu Petras debo Andrew shwaning kong umat mo usho yu Jisu dinagadaw sa yalam yu Petras uparaja ko usho Jisu kiban job iki bahing sen ningkong ning shop di mangi shop ban kalawman di mga shwa ningkong ban kalawmot ladang akwa magaying junga kan kala gadaw di mapi ban kalawmot ningkong shwa gadaw pentikna ba pi kalawmot mapi pi IT mapi ningkong shwa yu yagajing imjong pi show Jesus Christ haba pila mat mapi yu Jisu haba ka jing im jong pi kala kala yo ishishai ka jing ruble yo ishishai ka jing im ka bathmai yo ishishai ya ka jing kala dor jong ka jing im jong pi na ka jing im ka berim ka jing im ka bathmai nganong fi haba ki bhaying hasem ki yo I ka jing kala wat shisha ka jong pi ka jing long shisha ka jong pi bat u Jisu ya ka jing ruble ya ka jing idolot ka jong pi ya ka jing sore ka jing im jong pi nganong fi ka e ka ba fi kren ma pi pat sa ya ki bhaying hasem ki kin ngai amar pa kila yo I ka jing kala shisha ka jing im ka jong pi madon bun ba kiba badwai ga yeng badwai yo kurim badwai ki kon henry ki sukot tang badwai kat ba jing im jong ki bat don jing kala ye ero em ki yo even ban ba ki khuslai ki khnyom ki sudom bi ba kren ki tin ba khlamo kor im bat ka prothai
lada ga yo i ka jinglong ka kum tang ano ipi ki tin bangi kren kim song dori ruya henry lada yo i ka jing kala ba mot shisha manga ba mapi ki ba wa ban yo i ka ying ki kala la ni kala mo ngi ano ifi it's a job ki ba ying asem lada ga daw yang in bu bait mangi malakas ka in bu bait yela de ka jingmon bu bait ki tin ba kren im ro blai im ga jing ro ko im ga jing ro kentang im ga jing im ba ai ti lo shisha im ga jing im ko dry lech ka jing seng im ga jing im ko soret lada ki ba ying ki la yo i kumta yang i ano ipi thoin in job ki ba ying asem ka jungi so try pentikna ko Joshua wang mga bat ka ying ka junga ngin shakri yo try kabamon mga bat ka ying ka junga ngin pentikna bangin lech beneng yang in pen create ban lech beneng ka jingwan jung try ka la chan ka daw yang in job ki ba ying asem ka jungi ka jing em ka ba long ka jing shai yi pentikna bang im riu blai mangi yi kan bun ba haying mani te ki long riu blai kat ba haying pat ki long riu per thai ka chaka ka bangi de pentri kam bahai ka jing im bakan jam sim ka jingi ka de ban long haying shwaning kong kanang ba ki bahai nga sem ka jungi kin put lang ni ka kom im riu blai ka jungi ki ru ki bahai shon Jesus Christ you and real de mo u show ba kalabumon de mo u show ba mat yu Jesus de on la mat so mo u ning kong yu Jesus de na ka daw Petrus ru boat yu Andrew balayalam yu Petrus daw para show Jesus Christ pagkapalong bau Petrus mat yu Jesus ngits kem kumta ro ini alam ni kibahinga sem ke jungi show Jesus Christ dak pamangi inlong kinong put ki basisha ke jungi Jesus tung ini pej mentana ka gospel ka jungi Yonis talong ka ningkong ka dekot ka sau puar sau po dekot ka sau puis puar pini yang tu kumno Andrew baru Petrus yeshem yu Jesus tung ini pej pernga ka dekot ka sau puar kong kumni ula walam ru ya u hau Jesus kaumut walam Andrew yalau jom upara bolong Petrus sha u Jesus latip yu Petrus haga kerteng ke beningkong kum Simon kaumut ukha angit skembele baki khot Simon de marba ka jinglong ko jong Petrus hi ka jinglong ko jong Petrus haga beningkong udai uba klut bi udai uba songshit udai uba klem jing perkat udai uba nut bai banle eke iru kata de jinglong ke chuko udai uba sibon ke badap de jingduna ke jing em ke chuko kata de jinglong ke chuko Petrus ha ka ba ningkong but anda u Petrus ula yeng hakmat jong Jesus pada bau Jesus ula kmi yu Petrus wong kum ni tong ini pej banga de khot ka bobot u Jesus te haba ula kmi shine yu Petrus kalong go snotnat haba u Petrus u yo ban yeng hakmat jong Jesus kalong go snotnat pang mga phiru yo ban yeng hakajing doreng kat ka joblai Henry kalong ka ba itrim pan haba ki kmat ke joblai ki pej ki kmi shine shangai shopi tengini pej hang ni u Jesus Christ te ula kmi shine yo Petrus anong ipi ngi don yo blay haba ukmi yang ayo pi uyo i ka ba jeliu jo ka don ka jungi kumno ka long ka to nut ka jungi namangi nimla ban puri na khamat jo blay ngi long leng kho ya khamat jo blay nila ban puri na kibriu ka e ka bangile ra nimla ban puri na khamat jo blay ka e ka bangile play yo i ka don ka jungi ka long kumno u blay yo i ka jingmot ki ba sapo ki bangi prakhat ki jing smo ka jungi ka ba sapo kumno ka long haba Jesus kmi shine yu Petrus u ong ni gi kentien tungini pule ula ong te ho melong u Simon u khun u Jona on khot yeme u Kepas kabala batai u mau snap haba u Jesus ula kmi shine yu Petrus u ong melong u Simon u khun u Jona kawon melong u kha Henry on khot na yeme u Kepas kabala batai u mau now kha shau mau now Simon shau Kepas ke ga jikai ka bangiyo hagari ga jinkmi shine ga Jesus ka bo khot sunan ni u Petrus now Simon
shau ke pas kajing batai kalong kumni kajing kai kalong kumni ngidon yo uplay ubompek ya ke ka bangila dep long ngidon yo uplay ubompek ya ke ka bangilong menta henry ngidon yo uplay ubompek ya ke ka bangila ban long kata gari kajing yo kajing trai yangi umpek ya ke bangilong ke bangila dep long henry umpek ya ke bangila ban long kata gari kompek kajing play Petros berkata dia kajing pek kajing play yang iaphi ro ni ki breung ni pek kumne habang ni pek ki breung ni kloi plat ban bisar ni pek ya ke bang ila dep long mensua ni penrem ki ya kerkom im ke jongki mensua bang ni pek ni penrem ya kata ni pek ya ke baki long menta ke baki im menta ro ni penrem ki henry ni klempoi perkat pat baki ta ki bang ju penrem ki penban ki kam crow maki ban yang ki penrem penban kam kenjam sim kita ban yang ki ban ki ba chupet yang ki baki ada long kadau wat chupet kum bepek ki brio henry pek kum bepek uplay ai ba khamat ke jungi ki long kum ki khamat ke jong play ngi sekamat bangin nom penrem ya ke baki la dep long ya ke baki long mentaro henry ingin pek ya ke baki kin long hakikati ki jong Jesus Christ anai nuk sai pi kum ka jimpei ka zobu blay ya usol ka tarsas ki kristan hadu ko por ki pek ya usol jong ka tarsas kum unong penshutom benya ka balang kum unong benya ka balang wat anda usol ka tarsas ula kelabumut nakalenti Damascus au Jesus Christ Ukraine yu Ananias bo undet ban dry ban bukti ya usol ka tarsas uklenut namar udang perkat namar utip ba uni ubriu bala penstom benya ka balang nagadaw Ananias uang atau memtip ba uni udang penstom benya ka balang henry Jesus Christ uang kilat ban bukti ban duayo uni utakai ubangala jet ba unong raktien jonga shike gentle kristan ki sol katasas kum unong penstom benya ka balang kum unong le benya ka balang henry Jisu pat yo iya unong le benya ka balang kum unong raktien in kum unong yalap ka gospel na kabenta di gentle katanga di ka jinyo ka jabo play kaya pair na ka jinyo ju ki priyo ka down ka jinyo ka jabo play yang iaphi ka long ka crow hadu ka kata di na ka down yo Petros ro Jisu habau kni ishanyi yo ba ulong Simon henry yo ba ulong Kefas umau ya daw hot yu Kefas anam khot shi me Simon henry an khot me me Kefas kawmot ko Simon nadu negasngi memen long no Kefas umau kawmot Jisu uong yu Petros pamanga ngalong mga umau siang uta umau ba ha ka ba menlong umau ubaret ubandon benta na une umau ba kaumon ubandon benta kai na une umau ba an khot me gave us umau baret ubandon benta bana kaumon ubandon benta no batna haga kam haga jinga trelang ni negadaw Petros habau ye shem yu Jesus Christ haga diga sin ka beningkong umat ya ka jing pentumai bala penkelas no ni ka kerteng ka jing nau Simon sau Kefas angej kami ya ka jing la penkelai ya ka kerteng ka jing Petros de namar bo Petros ula don ya ka jing dei ka ba im baru Jesus Christ nanu le ka klipman ngano ipi la dengi don ka jing dei ka ba chan ka ba im baru Jesus ka kerteng ka jing ka kala na ki briu ki ba klemokor si ki briu ki ba donokor na ki briu ki ba kinsha pertai si ki briu ki ba rublai na ki briu ki ba la sak kenok bunjai kidin ki jingkhot ki ba ki jing saksin ki ba harukom si ki briu ki ba tip ki kum ki briu ki choplai habang idon ka jinga dei baru play ngano ipi ka don be ka jing kala ni Petros kan ka jing kala ka jing ki jomo adin ba we shem ya Jesus Christ kana pening jumpi pi snap kumuni ko pi la de ba pi don sibon ki jing klot ki jing duna ki jing bakla
ya ka ching im ka bala dep ka jong phi ka ching im ka benta ka jong phi mau habu Jesus Christ upet ya phi ha ka kum ka por umpet ya ka e ka ba phi la dep long umpet ya ka e ka phi long benta ro phi da chibon ki jing luna jing klot benta ro henry utrai habu pet ya phi ula yo ilupa ba phi don ya ka lawei ka ba phyrnai Trai Jisu habu pet ya phi ula dep yo ilupa ba phi don ya ka lawei ka ba bha Trai Jisu ru ula dep yo ilupa ba ula dep penkre lupa ru ya ka bom jukot ka ba crow na ka benta songpi ki ba snap ik tin ka jong play hani ka por utrai ula dep yo ilupa ya ka ta tangba ula dep kwa ba Jesus Christ un pen poi phi sha ka lawei ko phyrnai Jisu un pen poi phi sha ka lawei ko bha Jisu un pen poi phi sha ka jing im bom jukot ka ba penkre nam ta jong phi tang ka we ka long sha ba Jisu un wan rung ma u ha ka don ka jong phi lalu Jesus Christ u yo ban rung ha ka don ka jong phi ka ki sngi ba phi ai jaka yo Jisu ka don ka jong phi ka lawei ka jong phi kan ka long ka lawei ko phyrnai ka lawei ka jong phi kan ka long ka lawei ko ba ka bom jukot ka jong phi kan long ka bom jukot ka kra ka ko trai la pen kre ka jong phi tang ka we ka long sha ba Jisu u yo ban rung ka jing ka jong phi anai nuksa kum ni u Jisu nin la ban bu de ka nuksa kum u driver lane kum u pilot maphi manga mangi ngilong kum ka kali sha ba Jesus Christ un nya no ye de ka jim jongi ka balong kum ka kali sha ba Jesus Christ un nya mo u ha ba un nya mo u un pen ya yengi hakil lenti jo ka jing shisha hakil lenti jo ka hok hakil lenti ki ban pen poingi sha ka ying beneng sha ka jing im bom jukot sha ka chaka ka bola pen kre sha ba Jesus Christ un nya no mo u ye ka jing im ka jong pi yo le se baro sha ka tala nya ye ka jing im jong pi da ka malade ka jong pi basic nya u soitan ro ye ka jing im jong pi ka gi bla dam ka jing ko brai ka la control ye ka jing im ka jong pi ka nya ye ka jing im jong pi ka la yalam ye ka jing im jong pi sha ba pi na le ye sngi Jisu un nya mo ka jing im jong pi pitip dem ngi tan rai ngi la de lupa ki nong pop namar la khai gi na ka jing har pateng ka bano apartment ka jing bolong adam u bare u nong pop u bala haba ka pop na ka daw ngila long ki nong pop ndai bangile pop ngin long ki nong pop de namar bangila long ki nong pop ngile e ki pop ngila long lupa tan rai ki nong pop na ka daw kani ka jing long nong pop ka jing kala penlong lupa yang ai phi bangin don hakan lenti ka bangin sentut bet sa dujok dene ka daw u play u pha e u Jesus Christ for one ka perthai Jisu one ka perthai ban wa yang ai phi ke bala sakamano yang ai phi ke bala jot ke bala ren namar ngila don lupa ka lenti ba ka lenti sa ka jing jot dene ka daw habu Jesus Christ u yo ban runga ka don chama jong phi abangi ai ka jing im jing su Jesus Christ un saying in ka lenti ba pada nialam ini akan lenti kem akan lenti penengi akan poingi saka jaka jo kajing ku saka lawei ko phyrnai saka lawei ko bah ai wini ke sngi ka ba pina ong Trai Jisu wan na me kan ton ko chonga ban nya no na me ka chim ka chonga nya ro me ye ka chim chonga na kwa ba me ni alam ni na ban poinga saka ka lawei ko phyrnai u Jisu la de pen kre lupa ka lawei ko phyrnai phi wada pen kre lupa ka lawei ka bla kerku ka lawei ka ba ka jing im bom jikon batang ka we ka long sha o Jesus Christ wan ka jing im jong ni bo Petrus anda lo wan so Jesus u sha bo Jesus Christ un yo jakaban pelia ye ka jing im jong Petrus ni ka ba kot ka jong Petrus u kala long u upstore u kala long atiar u jong play ban ni ka jing kermen ka jing im ka jong Petrus now u brio uba sniu jinglong brio uba lenyo Jisu shautau nongbot uba sisa Jesus Christ angit skem piro kin long kunta ngiro min long kunta habangi ai chaka yo Jesus Christ da dawa judo jikrmen ke ega ba pila de long ben shwa ke ega ba pilong ben ta trai bo pe pi yo e ke ega ba pila ben long yo e pi ka lawe go phyrnai yo e pi don e ka ba crow po jong pi ka ba un le un long la ma ka ching jong pi narga down
But pet ya ke ke kibriu ki pet ya pi ubom ler ke bom poi she ke badap ke jingduna khamat ju kibriu ke longkum ta ki penrem ya pi regi khamat ju trai kim ju penrem ya pi khamat ju trai ki la yo ilupa ba pi don ya kalau ke phyrnai tang ba don kam ma pi pan ma pin ai ya ke jingim ke jong pi shau Jesus Christ ba un pen poi pi shakata kalau ke phyrnai shar ke jingim ke ker khu ni shakaman yengin pendem ngon ya ke man ke jongin how Jesus Christ nang ni shakaman yang yet ya de la yang impat kelauan la yang impat ai jaka yo Jisu yang ai no yang pendem no ya de ngon ha kamon yo try ngano ipi ha bagi pendem ya de ha kamon ge jong uplai u Jisu un pen poi ngi shaka jing tmo ge jong pat ge jing im jong pi hasla yo perthai kan kelalong ge jing im ke don jing mon ke dap de ke burang ke laker khu ke roi ke manba ke khia kran pat pin salong atiar ke beton bor ke kiti ke jong uplai ke balong ke jing ker khu shaki wipan lengba jongpi bling ker khui pi namne ka tin ka joblai ek por duain ka jongpi na ka bdag pang be stom bu ka kiti ka jongpi ka shadem ka jongpi bu bling pun khia pi ka singi don upding jongpi pi don upding ka exams ani ka singi and dua bling ker khui pi ka jing start ka jongu bun iaphi ka jing mot ka khlan pen ka mau ka ega pi puli but ker khu exams ka jongpi ba pin job ani ka singi wanam shep ting a pi le thoi ka exam lay don ka pi Manam du chikremen kumno ka liying ka song pi ka long. Pi bu bai yala di IT wa pi shwai u try but le bhai ka ying ka song pi. Kren ki khtin ki ba bha ki ba chem ki ba ton akor ki ba ying ka song pi. Long ching shai ka ying ka song pi. Anoi pi thoi ka ying ka song pi kin sa bhai sho try. Ha ba ki yi ka ching kla ka ching song pi chunga. Te wanam du chikremen ka jing kerdu ka jing bom don ye ka song pi u try u long bom pendam ka jing don kang ka song pi ro kum cho. Dan pling jo pi mat tang ki ching e sudah. Al pi sno au trai hi pai jo trai u blai pen kala ne ka jing e shi ka jing ker khu ta ki ka jing e ki ba pi ma on ker khu pi on pen roi pi nang ni shakaman ne ko pon ngan tuain ka chong pi ngawana khamat chume ko pa leng ba Jesus Christ ban tuain ne ka ba ba snap i ka ktin ka some ha ga ka por of blai na ka ba ba pang ga ba shitom ka nu ka jing pang ga ba sno ka met ka chong ki shimi ki ikhtiar da ka teng ga Jesus Christ 1% i ka jing pang ga pe a shop mak ka jing pang ka diban mi ka diban hap ka diban umno kumni ka diban terkhong no ka knyang jing pang ka met ka chungki da ka kerteng u Jesus krani ka jing khia da ka jing ngam snam u Jesus long khia no ka met ka chungpi ka jing mong long la pen khia ki gi mau kin umno ki gi tumor kin ja no ka jing pang ka bat sno ka met kan long ka lo weng no da ka bor ka snam ka kerteng u Jesus try tap iki da ka jing kran ni ka sngi to pin long bala pen khia no daga kerteng ba daga snam ka Jesus Christ ta yaki ko try snai daga de khat met ka bat pen klan lut iki de khat met ki bat chonki pen ki im biang i de khat met try belong i de khat met ki chonki kin im kin three kam biang daga kerteng u Jesus nga hukum ki de khat met kin im kin three kam kin khakran kin mat i ka jing khakran na du daga sngi daga kerteng ki Jesus Christ ba Nazareth kumjur oblay ker khu me ko try na dagi ba yinga sem juki ba pangru kta eki oblay snai ga met ka chungki pen khlan wenglut ka jing pang ga met chungki ba yinga sem ki chungki ko try ker khu ga jing sumar ka ba ki yo ker khu ki dawai de shin ker khu ka bam ga di ker khu ga jing thia ker khu ga jing em ga chungki ko try tei ga yinga sem ru oblay nang thau thmai kurem thau thmai ki khon ki men ki para ki mi ki pa ki ba yinga chungki thau thmai lo try men pen yo iki hadu bakin yo ka ying ka real play ka ying ka dap jing ka ying ka mane play ka ying ka don ka jing so tho jing mat ka jing long ka we ka ying ka ta ka bala ker khu play ka ying ka roi ka man ba ki ai baro ka ying ka buram ka jume ka ting shine ko try Jesus play ha ka jing long ka we ka jing so tho jing mat ka jing i play ka sensar ka ying ka khia kran met sim jing mat chi prakhat ka ying ka bala pen khia ablay ko try ablay men ker khui ki rung me ka yeng ka chong ki tei ka yeng ka chong ki ka trai pen im lot ki khot chu ka yeng baro pen klab mot ki khot chu ka yeng ko trai thau thmai ki kumba me thau thmai ka jik em jo petras na uta ukha sa umao me pen long na simon so ke pas na jing thau berim so jing thau ba thmai kumtaro ablay men thau thmai lot ki khot chu ka yeng ka sem chu ki baro ablay men penon kam yake kin kelong ki atiar ki kti ki chome ko trai kar khuru ablay heri ki sngi ki badon exams ablay I jing start I jing champang ki I format pokoi bakhia kar khui ka wei pi ka jing kli ka bakhi juba ablay kin la but try Jesus ablay pen
sempang me pen mau me ke ega baki puli but men ker khu ai jing job ki hadu bakin la ban pen pass bai ke jing puli try men ker khu ke exams ker khu ru ban pleng ke interview kam no play men le ki kam ba apply ker khu ke khna school ker khu ke badan pleng ke jing puli ker khu ke khon samla ker khu wei pui ko try ke snap ke kting ke so men ke sngi ker khu ke kam ke jam ke baki try ke kamai ke ji ke jong ki ke ega baki try ke ta ke baki bela ke baki dijing di ke baki khai ke baki rap ke baki ri jingri ke baki try business ke kam jong ki ke dukan ke kali ke baki don ka nu ke try ke baki try ke baki ki kamai kan long ke bela kerku no pada ka kertengu Jisu nga kren ke jing kerku kan toy ka jing kerku kan toy ken roi ken man ba nang ni sikmat ken saiso ken yo nong nga bai twai nang ni sikmat le ki kamba ablai kerku ki be song marweru kin don laga jong ka family nang ni sikmat kin don laga jong ka long ying kerku ki ba mat jing abe peding ke jing ai jing start ki ai jing bakin snot skemat me but le ki kamba peding juga jing ke jong ki ko try pelat ki ne ka basniu pelat ki ne ka jing pelat no ki ne addiction pelat no ki ne ka jing pang pelat no ki ne ka ram pelat no ki ne ka jing sniu ko try Jesus lai kerku ya shem ko ke jing nan kam ke jong ki ngapen bena ka ka por da ka kertengu Jisu to pin roi pin man ba pin piak kan baru Jesus Christ ulong nong pendap juga jing don kam jong ki Jesus Christ ulong pen kia jong pin ke singi Jesus Christ ulong ya dau jong pin ke singi Jesus Christ ulong try juga jing em jong pi try juga yeng ke sem jong pi nang ni shikman ai ti no ek ti blai ke chome ai ngo be slow ke jing duai ba me chuba pru ke jing duai ha ka kertai ngo Jesus Christ bana sa duai amen ublen ker khu yu ke singi yangin bu ba chi shu ke jing em jong yangin pen ret chi shu akama jong yangin em ke jing em go snoren yang dia bincang em kapen slow bahaya ublay hagin kesini ublen ker koi film kita ke puram ke ublay amen